Ka maulai tau dorbar harangkat kisang baper na maulai kalarai makin nompat shimbenta haka peace committee kabala tau da ka sorkar kad ba ompat le ya ki pulit ki badan benta haka jingjia yau general secretary momenshua ka HNLC Bah Cherish Starfield. Thank you. Yakani karai la shim haka jingelang balakot daga maulai taun dorbar harangkat kisang baper na maulai kabala don lang kinong mikmat ka maulai UMLA bat MDC. Habakran syakirat patai kubor hadin balawai ka jingelang haka khanyo tarik unailar arhacar arpawai koordinator ka maulai taun dorbar uba herlam bokwar ulaong baka maulai taun dorbar lembat kisang baper ha maulai kinte lakam haman lakisnong ka maulai bantem ya kanu ka huri hura bat penne ya ka syong suk syong sain uba war ulaya turu baka jingelang da ka wekasur da shimru ya ka rai pan Kyntu ya kito ki bala shim ya ki suloi hakas kasan tarik nailar arhajar arpawai na pulis outpost ha maulai ban pynphai no hakino kino ki bakis ngeujan mat kan nom don kanu ka jing pengat kendon yaki kumbala kular da ka sorkar. Ka jingelang haba penpau ka jing ngeu khia ya ka jinglong jingman kala kenturu yaki khun samla ban syong halaki jong kisnong ban mi syabar na lasnong ban yetre lang hasnong ban jing scam ban penne ya ka suk ka sain hathain maulai barok kawe. Syuk ka jingelang kala rairo ban Kyntu ya ka sorkar ban nompat pha pulit ya benta ban para henry ban ailat shua ya kisnong ban telakam khnang baka suk ka sain kan ban phai. Ubawar ula ong baka jingelang ka Kynturu ya ka sorkar ban wengno ya ka korpio bat jingkhang ya ka internet ka bakta ya ki nong snong nalor ka jing penkenria ya ka ketem CRPF hapo lai bana ya ka baladep kula da menteri rangba bersembut menteri rangba balada ompat lah ban suspend lani ban buk ban wanra ya ki brio ki bashim ya ka jingim ka jong Bah Cherish to feel ompat lah ban pynshitom yaki ngisngo bakampat don jingbon kanika peace committee kabangingi trang bani iya jing songsuk kumjuru hagbay day bakania ngila yakut ngila bangin sangi swa tak hadu bangi i bayak yakini gibrio kibale ngani kam ladep pynshitom yaki kawai pan hagjingi day bat kani kajing kenram nadu kami khat santarik kapalami menen kasngi hagjing kendu bat deputy commissioner nakat tu kan ngut kirang ba snong ringkat ba kajing don ringkat jong MDC kumju ngilay priang ya ki jingtip na ki khat jong kaseng samlam lai pulun ki khat seng balang ki ba pau ya kajing sngo jong ki habagi tip pangingin ni bani kendu deputy commissioner ya kajing ong kajing sngo kajong ki kalong bat kajong ngi rum ta kalong ba ya menta sipor ngi iba 4 ilong banbu polis hapo kasinong mulai pulun bro koi kada kalong kumba kalong menta kidang ikhrit bro kidang iba 4 idon kam tele da kajing don kajong ki baden mana ka tu kajing ja khalai tring da kajing don kajong ki kanwan ra pa da koi kajing sngo ye ki khon samla ye khna samla jongi pengiakran ha kepala peni yangi la pynphai ini menin ngilai keren ru chief minister ya ka judicial inquiry henry ka jingelang seisin pat kata kadi ka batang mangi khandai ngut katuk ani kirang basnong ringkat BMDC ya ka pengi keren ya ka jingdon kam ya ka judicial inquiry henry mene ha ka jingelang ha bengi pakhat ba bro koi ka jingelang hi kawan ra ya sur badon kam ya ka national human right commission ha ka ban IT ya ka ni ka jing tokit ya ka jingja ya ka jing khla no ka jong Bah Cherish to feel. Thank you koi pakamat menin ngila UI ya ka jing plak khbor ka jong chief minister badan burong ba andang man ra shu sakat tu kan ni company jong central force tin UI ba kamdan kanu ru ka jing ha bakala ketak syong suk syong sain ka bangin ha bandawan ra kata kumtangi kerpan ya sarkar bukan review ya kan ya khanang ba kanum don kanunu ka jing ya tenre da kawan kum kata ru ngi
bahaka beri hunyo trap ngimdon kenono ke jingia ya ka ba on hap ban deploy ban penenkam ya kita ki central force kawai pengamat ka ba khadu kelong hak jingia keren ke jongi nadu ka basdang ba hakamit khat santri kami ke jingja ka ba sungsi khamtam hai te ki than jong national highway hakaba klai tengkhu ki pan nong song song jei tengkhu jingia OCRP layak de kisnam ha ka bakane ke jing dawa ke jungi ban pun kan ria no CRP hanrei mentah hadu mentah om shim la ban pendam ni so ban ai khoble yu chief minister badan burom ubanang tu hang tu himnen kula kren baula ai ke jing kula ba on process no yang ne ka kam ha ka ban shift no yek CRP kam kiba kum kisnong ni jinge ni ju teng khu jinge la ka long ka thia ka CRP kam ka badan hang thia po jan ka arts and culture kecakar juga lakalong kasi CRP kam kebetulan hapo jingking mulai bridge lakalong ya CRP kam kebetulan hangtai hapo ke kampus jong DIC ni ai khule yo chief minister ya deputy chief minister dak jing simkhia ke jongki menin kila ai ke jing kular bon sedang ban proses no ban relocate ban shift no yakni ki lai ni ki CRP kam sekwe pat ibenta kum ke jing lang menne ni perpau di jing sungu ya kata garai bat ngi khmi nanti bakan long sensia ke ai kabai kula khmat jungi bat kum juru kum ke jingelang ngibu ya kapur bala kum numno lai banai kani ka kam ladi ban pendam khnang bangin lai ngi nu nu jinge teng khu si sen pan bat kini si RPF ki baju pendik na kapur sekpor ye ki pa nang shang shnong jungi kum ta nek shnong ngi ong bangin pet ngin perman halagi jong shnong bakanumi kanu kanuru bat si shamanin bro kata ke than GS road ngilap nong national highway kisnong ngilemi dak senglong kmia seng samla bro kinong kit kam snong kiblayang wan pahara bat sisang i ba kam simdon kanu ro jingja ka pasungsi bat hangni ka penpau bangila panon ra yak song suk song san dak bangi mangi yangi ngi kren yak jing song suk song san te naman takadaw sa simpan ngidon kami ke jing ko bor ye gidor barshnong sa simpan ngi appeal sa deputy commissioner sa district administration ba ya kum kalong manta skobha banum pat pha ye kinu ki police ki ban ya patrolling hak shnong mulai bat kum kalong manta halagi jong shnong ngin simkhia banwan ra ya song suk song sang kum kisnong milarai baman lak kisnong ngin ai ye kijing penbana ban kerpat khamtam ki khon samla ba mentang ngidon hakapor curfew ngimdon halagi jong kisnong ba la sha le sir da kala lift hanuni por ba lift curfew ngin long ki jai ngin pendi bangiya kalenti ka badai ngimdon kanu nuru bat kumjur khamtam hai ka por miet por yong ka ba phui manta armi baro ki senglong kme ki seng samla kinong kit kam shnong klei yang sulok ban para ka jing kerpat kalong dakani ka jingalang baro ki rang basnong ringkat bat ki seng halang ringkat ki seng samla mulai tulun ni kerpat ki kon samla bat ngin ai ka jing kamla sibit haman lagi shnong baki kinmi shaban la ki jong ki dong lane la ki jong ki locality kindon halagi jong shnong bat kumjuru ni kerpa ni gue pa ki bomde na bar jong kasnong mulai bakin kia balle unta hapadeng ini kipor ia ki bagni kum kasnong ni simti ban pe bakasuk kasan kandon kasnong mulai